Menta kesuni perlok ngan menrak sepi ke kubur tungin ngap. Ki mabat mai jong ka Gaza Strip ki balapan mi pejba jar da ka Israel haswa kumbashi benai tam mensua. Ki labu hajar ngut kinong Palestin ki balapet senong ha ka caka ka balak hang persya ka balanang he. Hapo ki benta ki baki sipai ki ong baki la ban penkela kat baki mon. Kane ka caka ka balak hang persya ka balapan i da ka lany rong sau bat ka orange lany. Hakimap ka kentup kumba katwe persen naki kendau jong ka Gaza sabar ka yellow line ka benta ia ka benta jong ka Gaza ka bala syak sensar dak sipai Israel naduk ka jingi tek kular sangat thma hau benai Oktober kine ki jeka ki perlong kumba ar lai benta na ka kendau jong ka Gaza borok ka wei ban syak khang ka Israel ka lapha ia kine ki map syak ki kenhun jing rap ha Gaza hasiteng uneu benai maj Henry kam semlap mi pejba ya ki ka Israel ka ong ba ka jaka pedeng kalany rong sau bat kalany rong jerengam yellow line kade ka jaka ka balak hang ban pensuk ya ka jing rap bat ki kenhun jing rap ki dei ban keran bat ki sipai shua ban lek ka ong ro ba ki pejba kim sakta Henry kane ka jing penhe ya ki jaka kalapan mi jing seir ya ki nong Palestin ki basa angta bat ki la ban syak ken kum kin dong shun ban syak siat kalapan mi ro ka jing sukhya ba ka Israel kan temu ban bat ya kane ka jaka si junom ki sarkar ka Israel ki khot ya kine ki jaka kum ki buffer zones banyada ya ki nong thombor hadin ka jing khun kam akan nyutrik Oktober ajar plai u menteri rang badu ka Israel u Benjamin Netanyahu uloong ha ka live hui terik umaj bapalat siteng na ka kendau Gaza kadon hapo ka jing peniat jong ka Israel kane ka jing nang penhe ya ka jing te put kala pelong ba ka jing dei jong ka Israel bat ka jing te kular ceasefire bala ajing Arab da ka US kala nang bat kalak taru ya ka jing temu jong Donald Trump halor ke Gaza ketenat kugat ketenat jong ka Ministry of Defense ka bapet ya Gaza kalau ong ba kalabu ya ki jaka ki badon hajan ka yellow line hakaba ki kan hun jing Arab ki de banyo jing bet shua ban let nadu siteng uneu banai maj laong ba katu kanengut kinong Palestin ki baterai bat ki kan hun jing Arab kum ka UNICEF bat ka World Health Organization kila syak penyap ha ki jing ther jong ka Israel ha katei ka jaka kinong sung ha kitei ki jaka ki ong bakim tipsu shano ki lan ki don namar ka jing pher jong ki map kalong man kasngi karkum ki doktor ha Gaza palat praspa ngut kinong Palestin kila syak penyap nadu ka jing te ceasefire bonna ki jaka hajan ka yellow line ki katu kanei kinong penyat ke Palestin ki keno ba kanei ka jing penhe kalong ban penrung bun ngut ya kinong Palestin syak ka jaka ka barit bah kabala ban penbor ya ki ban mi no na Gaza kajing penkela ya kamap kapen i baki lan kila ban kiu syafrang kabumut pakai Israel menta kala ban syar hadu 100% haga kendau Gaza ki pejba ki ong ba kajing kela man kesni jong ki put kapelong ya kajing im ka ba bat kajing rap ro kaduna kajing tu kubor kapen kut da kajing smukhya ba ki pejba kim tipsu syano ka benta ka basingan bat syano ka bama kublai sipun